Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kinong yalam jong ka Neutral Border Redressal Forum. Kilapan pau ka jing sangau benyau halor ka jing bamla ka sarkar lengba katnat Meghalaya Police banbu iki bor pahara hakal leng ki jaka khapot ki baran hapadeng ka jing ya kaja hapadeng ka jela Meghalaya bat Assam. Kinong yalam jong ne ka seng kilaong babon sien ki bor pahara na Meghalaya haki babon ki kisnong hakapot ki poi she kini kisnong ondaladan ka nogono ka jingja basmusi ya kinong song bat kataru adien bon kenta. Namar kipuret Meghalaya kim judan lupa hajan jogisnong kiberan hakapot kiberan hapdang kajing ya kaja hakaba jujaru bonsian kajing pendek na kibreo jong kajala Assam. Ya mentang 4 job kandiat 4 job. Kasni bangin ong ka faru kala job kadai kasni ka ba isutu ba upur usang ula bet. Dalam dei baroru mut on sedang nang do ban penting na bo bakan ni ka kamput kamsam kan biang no. Pi kini ka lum susi ba kumbala patai ba Charman ka RCI la file hadis Jaintia Hills District pada Khas Hills District bagi susu pada District Council ketika kan manpai no kentian lo ke julok trai lo kendo siap ke susi do kata ba ki council kimdon ya ke record jongi kendo ki jaka puta badori kaput kapsa kamdon na pok record jong District Council de kumnu ken kin ong ba di trai bagi dik tai ban ya dai ya ka kendo siap. Dekani kalau kaki iba la pausna menta lamba kan ka RTI report ba District Council kila syutrikam tengah suj kajing simkia kamdan ndri pudri tulik snem kila ya kajing don District Council nengi kamdan kajing mentoy khendiat ru ba non ong pi ha kajing mi jongi ha kajing sai kapur kalong ka kilong kisni ki tap ji sosi ha bang yo kajing ya ji pa hadu kata ta Kibri kidon kiba la don tu kemensim nomor kacing sa io pen plat sarkar Meghalaya kyong ni kwa banlen yo sa Assam nomor Assam wailut Henry ka Meghalaya ka pendulut tilma kibu don kam ya ka koi ka khia ya ka school ya ki ration card ki scheme sarkar yo per ki don kam lot Henry ka sarkar Meghalaya ka kamju pen biang ikini buat ka sarkar Assam ka wantarwa hat uji khangi ba kham susi kalong sti tain block 1 sti ba kidan ki kerteng shnong usoda shnong udai punar jongi ka kerteng shnong kadi kerteng punar hindi kata ka shnong wat ka Jaintia Hills atau District Council ko kamha ba uput usam jong Meghalaya ngimla ban ai sanat yau tu orang ba shnong punar ubadi usoda shnong jong ka shnong jong beri nyo terbang ne orang ngila ba ai sanat namar ba katu ka shnong kamdei kabadon hapo upur usam jong kan Meghalaya ka District Council hi kala kentat bakam desu ka sinong jongi takumnu kengin ya keren tila da ka de dispute la adik de bandon ka jinya ka markliang de hangning i kalong da perdat baka ka jongi ki makam desu ka basolung kalong ba kini ki pai bandri ki badan tu ka sinong ka bamdon ka map jong Meghalaya ki wan tabut man collection hindi ki one tap boot pada kimla ban china epic ha kerteng ka sinong jongki ki hap china epic ha kerteng jong ka sinong ba pramarjan sa asnyang le si ki ba khamajan ki hap china epic ba ki sa asasnyang umdei hamu jam ne ki jaka bolong ki balong sa khaput te ki yo ki epic bar ki one tap boot ru sha ki sinong ki ba khamsha sini sa khamat pada kani ka penpau ba yakini la penon kamtang ha por politics puni obot da ka jing penbi bangin sa penbai nyo yo put sam jong phi ngin skit khia mangi ka jing jong phi endai ha ka jing sisai kamdon ko no jing sim khia ni ka mau ba na kanyang kani ka government mamenta suaka election sembut menteri jong ba persun sang la ula kren sai kedar ba ka kamram jong kani ka sarkar menta ka di ban penbai nengkong na yo put sam hak mandu nengi ba kani ka apolong na perdan put sam ndoi su akhmadu mula ja sunan naka nakimat trikam jong ni sarkar menta dan nakaliang jongi don ji sosi khendian ba ka kamput kamsam pra dei ka kamat politics no kamdei su kamat jinge jong ki babon bat ya kani ka jinge pada ngi bahasa asar haki jaka khambiang le singim sutu Henry yaki perdo ki personang jongi ki benang don kata ka jing mensim ba ka jing senei ngan kerpat ya kinu ru lek mi kai po lang pi ya ni let dala de
pinyo I ya ka jing e jing pai ba hang tu ban ngan tharai ngam kan umbakala lan ong ba le si phila un jau mat ru la philai ngilek kai ski wi thai ngam yang relek pit kai kini ka jing e jing pai ba pin so tu wa ka jing e kini kinong bi khwa jing baron ru hongot in plat yo jing garus the tangin sim kini life ndrung akarpa pi nai le visit than sipo Singapore sipo Delhi man ka por plot kai ka bisa jong pai ba nai le visit stadium sithi kisna stadium gumno kisna ashar gumno sipo Singapore mdan kam le pe yo kjet ang ti hapo ki tan kaput namar kala da pon phi kinong mi khmat phi le yo kjet nung ko nge kitu ki pardo parsam jungi kin singan khindian kin yo men sim khindian te ni kerpat nak leng ka jongi ru ba ka kamput kam sam kam dei ka sarkar kanuno government kabanwan kamla asuman ban benbai kadita kaman jong pai ba hi ba aman penbor ni ka sarkar dan wat sarkar India do pai ba uman ngin penbor ka sarkar jongi sarkar Assam wat ya sarkar India ban penbai no ya uni purusam te nakaleng ka jongi tang kani hi kiman bat ngindang tri syahman bat nakaleng forum ninya tri lang bat kanu ko no ka kunhon ru halor kanika subjek jong upur usam anu no kunhon ka batri no ka upur usam ni klong ki bakloi bantrai maka thong ka ban penbet put penbet sam de ngai I wangi let cha ki than ka put ki but ma ki seng ngatrai ka wei ka seng balang ni ki seng san perthai ki ong wei ni kentin ba ki kwa penbet upur usam de jingkli mi wei kai haba barok ki kwa lang ta beling imle bi ka wei ya penbet upur usam tang upur usam ni tali tang upur usam ngini trilang krang ban urlong ya kani ka kam bla sakut menta nadu ba ngila yo ka jala jong